Office jong district medical health officer di MNHO Ribhoi district mentakasngi kala penlong ya ka program ban rakhi kerpang ya kani kasngi arp sautrik ya yongkum kasngi jong ka jingpang wi lani ka national deworming day ya ka bala penlong ha ka school jong ka Jubilee Presbyterian Secondary School mapdang saiden hakani kasngi la penlong ru ya kani ka ju ka program haman ki agar wadi center hakishnong ba pher patla yo ru ban sami ki dawai wi shabaro ki khna ki bashisnem hadu khat khandai snem karta Ling bakani ka program na don ka jing thmu jong ka ban penduk jat ki jing don jong ki wi hakis nir kpo jong ki khna red khna school ki barang don ha karta ka bisis nem hadu khat khandai snem bat ling ba ka school bat ki agan wadi center kin la ru ban yadai ki khna ne ki jing ta ki bashir khai la da don ki wi haki kpo jong ki habakren hakate kasgi ka Kongji Warjeri District Health and Education Officer kaliya thu ling bakani ka program ki thmu ban ai jing adai ki khna naka jing don ki wi hakis nir da ka ba ai ki dawai wi RCN hakisnem kata ha ubana ye yong para ubana risau bat kini ki dawai kenya rap hakabanya dai ka jing don ki wi hakis nir kpo jong ki khna Shushu lakan turu iki kena ki dai bandi ti kena ya uni dawai haringkat ka jingle khuj da ka pasat bahai ki kti haswa bakin bam bat onda ki wan shabar khanang baki jabo kanum yo ban rung shakpo habak phibam jing bam na ki kti malnutrition. Kata malnutrition nama Lada udon wi utan lo. Ya kata pasnam utan lo yang abang ni dah. Ndai fin pun right pre fin sam bacabar kari fin abang. Kebelashan rokok. Ya Jong ajar arsa. Ti ni naga office Jong ka district medical and health officer. Iwan ban pelong ini ke program ke school SSA ke school Presbyterian Jubilee school Maupadang kepada nang Poseidon nompo ti ya uni udawai ni ai arsin hisnem kata haka benai April bar hadian riu benai ni sa ai biang kata kanong ho benai Oktober Tiya uni udawai ni ai gitu kena ki bana do shislam karta hado khatndai islam karta ya baro ki kena jong baro ki government school government aided SSA private schools mo ti ya uni udawai balai ni ai uni udawai nomor uni udawai yarab ban penyak ki wi ki badana ki sneer ki jongi nai Kumta lei ikna apa kile lakai ki kendo da gitu ki tersem ting jom ki rung gitu kendo ko ki tersem ki ha ki tersem ki laban don gitu ki wi ki don gitu ki wi naman nang tu kendo rung tersem nang tu ki wi ki laban don nang tu bat ki bam nang tu ka ju ka ti lamsan nomar ki ong badi bansat bahar ka sabon bat Shuaban bang, bat hadir de Lada bat lechabar, mau ban lepan kanai. Tiada dah mau bahaba, kita ban sat bahaya lagi kiti, Shuaban bang, bat hadir bapuan shabar. Tiada nafi bang ikini kijur kijap Shuaban bang lo, dah mau bat ban sat kuat jauh ayam, ong ime ipa jumpi bat barok ibair, bat di ban sat Shuaban bang ujur, ujur, ne uso. Di benda sat kuat bahaya ki banang tasabah. Nomor ting kila bandang kita kenyang, kila bandang kita biye kita bangim la banyi dapat kemat ke juni. Mo di hadiah pat dafi euro dafi le chabar video ban phong lagi sipar ni juti nomor ting utu don utau hokwang ubalaban rum hakini kisla kejar nang tu ulaban rum si kisnir ki jongfi.
Tia kini ki balik ni yuru banyadan kan jing dunasnam. Namaradadan uwi hakabat ju bril na kabril utar mo ke kasnam.